Sa shisien pat na ka liang jong ngi ka Good News TV, ngi ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi ha ka kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi lyngba jong kane ka miet, u la ri la sumar ïa ngi bad u la pynïoh pat ha ngi ïa kane ka step ha kaba ngin ïoh ïa kaban shakri, ïa kaban mane ban pyndon burom ïa u, khamtam ha kane ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kyntang ka jong u. Ngi ai khublei ruh ïa phi ki para bangeit bad ïa phi ki para mynsiem kiba kordor, kiba ju kyrshan lem ïa ngi kum ka Good News TV, lyngba ki jingduwai ki jong phi, lyngba ki jingai ki jong phi, bad kumjuh ruh lada phi don kano kano kaba phi donkam ïa ka jingduwai, ïa ka jingïasyllok, phi lah ban phone sha ki counsellor jong ka Jingïaseng Kynthei jong ka KJP Synod Sepngi ha kine ki number ïa kaba ngi pyni ha kine ki screen. Bad ngi ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi ha kane ka taïew, ha kaba lyngba jong kane ka taïew ngi la ïoh ban puson halor jong kane ka phang, ka jingbha ka jong U Blei lane God's goodness. Bad ha kane ka sngi ngin ïa pynkut ïa kane ka topic, ïa kane ka phang, God's goodness lane ka jingbha ka jong U Blei. Bad kumta ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la shim kum ka nongrim jong ka jingpuson kaba lyngkot ha kane ka por halor jong kane ka phang, ka long na ka Salm kaba 25, ka dkhot kaba 8. Salm 25, ka dkhot kaba 8, ki kyntien kiba ong kumne: Uba bha bad uba beit long U Trai, namar kata un hikai ïa kiba pop ha ka lynti. Kumba nga la pynkynmaw ba ka phang ïa kaba ngi la ïa peit lyngba jong kane ka taïew ka long shaphang ka jingbha ka jong U Blei lane God's goodness. Kane ka phang kan ïarap ïa ngi ba ngin ïohi ba hapdeng jong ki jingïashem, hapdeng jong ki jingïakynduh ki jong ngi, ha ka jingim bad ha ka jingïaid lynti ki jong ngi, ngin ïohi ba U Blei u long uba bha. Bad haba ngi tip ba U Blei u long uba bha, kan ïarap ïa ngi ban sngewthuh ba kaei kaei kaba jia ha ka jingim jong ngi ka long na ka bynta ka jingbha ka jong ngi. Ngi ju ïa sngewtynnat ban ong, God is good all the time. All the time, God is good. U Blei u long uba bha ha ki por baroh, bad ha ki por baroh U Blei u long uba bha. Bad kane ka jingong, God is good all the time, all the time God is good, ngi la ïa ong ïa kine ki kyntien man la ka por. Ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ïa ngi ka long, hato ngi da mut shisha ïa kaei kaba ngi ong? Ne hato ngi da sngewthuh shisha ba U Blei u long uba bha man la ki por, bad ha ki por baroh U Blei u long uba bha? Don shibun ki briew kiba artatien ïa ka jingbha ka jong U Blei, khamtam kumba nga la pynkynmaw lyngba jong kane ka taïew, khamtam haba ki don hapdeng jong ki jingeh, haba ki don hapdeng jong ki jingsngewsih, haba ki don hapdeng jong ki jingkhuslai, teng teng ki sngew kumba U Blei um lah ban long uba bha. Namar ba um jubab ïa ki jingduwai ki jong ki, lane um ai ïa kaei kaba ki kwah ha ka jingim ka jong ki. Bad kumta ki sngew kumba U Blei um lah ban long uba bha, namar ïa kata kaba ki pan kim shym la ïoh, ïa kaba ki duwai ki U Blei ki sngew ba um shym la jubab ïa ka jingduwai jong ki. Bad kane ka jingjia ka la jia ruh ha ka Baibl, ha kaba u Soitan u buh ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat jong ka Im, ban pynartatien ïa ka Im shaphang ka jingbha ka jong U Blei. Bad u Soitan u ong ha kane ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5, u ong ïa kine ki kyntien, Genesis 3:5. U ong, namar U Blei u tip ba ha kata ka sngi kaba phin bam na u, un sa pynpeit ïa ki khmat jong phi, bad phin long kum ki blei, kiba tip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. U Soitan u ïaleh ban pynrung lane ban pynsngewthuh bakla ïa ka Im ba U Blei u la buhrieh ei ei na ki. Bad dei na kata ka daw ba u khlem shah ïa ki ba kin bam na uta u soh jong uta u dieng ïa kaba u la adong ïa ki ba kim bit ban bam. Bad u Soitan u ong ïa ka Im, namar U Blei u tip ba ha kata ka sngi kaba phin bam phin sa long kum ki blei lane kum ki blei, kiba tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Bad u Soitan u ong, lada phi bam, ym dei ba phin ïap. Hynrei phin kham ïoh ïa ka jingstad, bad phin sa long kum ki blei. Hato kam don mo ka por ha ka jingim jong nga jong phi ruh, kaba u Soitan u pynartatien ïa ngi kumta? Kumba u pynartatien ïa ka Im. Ka Im ka wan ka jingartatien ha kaba kum kata ka por. Balei U Blei u khang ïa ki ban bam ïa uta u soh na uta u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew? Balei U Blei u adong ïa ki ban bam? Bad ha ka jingsngewthuh ka jong ka Im lyngba ki kyntien kiba u Soitan u pynshoi ïa ka, ba ka don kaei kaei kaba U Blei u buhrieh. Bad na kata ka daw U Blei un ym lah ban long babha. Balei u buhrieh ïa kata kaei kaei? Namar u tieng ba ïoh ki ïa ryngkat lane ki long kum ki blei hi. Bad kata ka dei ka jingpynrung ka jong u Soitan ha ka Im ban pynartatien ïa ka Im ïa ka jingbha ka jong U Blei. U Jerry Bridges, uba dei u nongthoh uba na ka ri America, sngap u ong ïa kine ki kyntien, map ïa nga ngan buh kumba ka long. U ong, the very first temptation in the history of mankind was the temptation to be discontent. That is exactly what discontentment is, a questioning of the goodness of God. Lada nga pyrshang ban pynkylla ha ka ktien Khasi, ka jingpynshoi kaba nyngkong eh ha ka history jong u khun bynriew ka dei ka jingpynshoi jong ka jingbym sngewhun. Bad kane ka dei ka jingmut kaba shisha jong ka jingbym sngewhun, ka jingkylli jingkylli ïa ka jingbha ka jong U Blei. Hato ka la don mo ka por ha ka jingim jong nga jong phi, kaba phi ruh phi shah pynshoi ha u Soitan ha ka jingim jong phi, ba phin artatien bad ba phin ym sngewhun ïa kaei kaei kaba phi phi ïohmad ha ka jingim? Bad haba phim sngewhun ïa kata kaba phi phi ïohmad, phi kylli jingkylli ïa ka jingbha ka jong U Blei. Kynmaw ba ka jingbym sngewhun, ne haba ngim don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewhun, ka long kumba ngi kylli jingkylli ïa ka jingbha ka jong U Blei. Hynrei kynmaw ruh ba kaei kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong ngi, ka long na ka bynta ka jingbha ka jong ngi. Kumta ngim dei ban artatien ïa ka jingbha ka jong U Blei. U nongrwai Salm ha kane ka Salm kaba 25, ka dkhot kaba 8, u pynkynmaw ha ngi ba U Blei jong ngi u long uba bha. Hynrei sngewtynnat ba u ong ym dei tang ba u long uba bha, u long ruh uba beit. Sngap ha kane ka Salm kaba 25, ka dkhot kaba 8, u ong uba bha bad uba beit long U Trai. Uba bha bad uba beit long U Trai. Lada u shu long tang uba bha, teng teng ka lah ban don ka jingnoh shiliang ha ka jingbha. Hynrei haba ong beit nalor babha, sa ka beit, ha ka jingbeit ym ju don ka jingnoh shiliang. Bad uta u Blei, uta u dei U Blei uba ngi ngi shakri, uba bha bad uba beit. Bad haba ong ba beit, ka mut um lah ban leh shiliang khmat ïano ïano. U leh bha kumjuh ïa baroh. Bad ïa baroh U Blei u long uba bha. Bad un ïai leh ïa ka jingleh babha ïa baroh namar u long ruh U Blei uba beit. Un ym leh shiliang khmat ïano ïano ruh. Bad kata ka dei ka jingbha ka jong U Blei. Namar um dei tang ba u long uba bha, u long ruh uba beit. Ai namar kata, haba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, ngin ym artatien ei ei ruh em ba une U Blei uba ngi ngi shakri u long U Blei uba bha. Bad ngin ym artatien, lane ngin ym artatien ïa ka jingbha ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka jingpuson na kane ka ktien ka jong U Blei. Ai ka long ka bor ïa ngi ba haba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, ngin ïaid da ka jingsngewshlur, ngin ïaid da ka jingshaniah ha une U Blei, U Blei uba bha bad uba beit. U Blei un kyrkhu ïa ngi. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Trai namar kane ka sngi kaba me la pynïoh na ka bynta jong ngi. Bad kyrpang eh ko Trai ba ïeit ba me la ïalam ruh ïa ngi ha kane ka taïew baroh kawei kaba ngi la ïoh ban ïa puson halor jong ka jinglong ka jong me, ba me long U Blei uba bha. Hooid, ki jingartatien ki wan haba ngim ïoh ïa kaei kaba ngi ngi kwah, haba ngim sngewhun ruh ïa kaei kaba ngi ngi ïoh. Bunsien ngi ju kylli jingkylli ïa ka jingbha ka jong me. Hynrei ïarap ïa ngi ko Kynrad ba ïeit, ba lyngba kane ka jingpuson hi ha kane ka taïew baroh kawei, kan ïarap ïa ngi ba ngin tip ba me long U Blei uba bha, bad me long ruh U Blei uba beit. Namar ba me long U Blei uba beit, me long uba bha na ka bynta baroh bad kam don kano kano ka jingleh shiliang khmat. Namar nalor ba me long U Blei uba bha, me long ruh U Blei uba beit. Shim ïa ngi ha kane ka sngi, ïalam ruh ïa ngi ba ngin mad ïa ka jingbha ka jong me ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Sngew ïa kaba nguh ka jong ngi, naba ka kyrteng ka jong me U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kaba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong u na ka bynta ka burom jong u. Amen.